Ki runar ki bym lah ban ithuh ki la kyndang jubor ïa artylli ki dukan ha sor Nongpoh bad rongtuh ïa ka pisa nalor ka jingpynpra dusmon ïa ki tiar ki tar kiba don hapoh ka dukan. Katkum ka khubor pulit la antad ba kane ka jingjia ka la jia hynne ka miet shiteng synñia. La ong ba ki runar ki la kyndang jubor ïa ka jingkhang nar jong kitei ki dukan ban ïoh rung shapoh jong ki dukan. 700 रुपया था, नहीं लिया। Kine ki dukan ki dei kiba la tip kyrteng ka Moonlight Studio kaba don ha ka building u Bah Hubert Marwein bad kawei pat ka dukan jong u Tura Mia kaba die marbam bad markhutia. Ki trai dukan ki la leit ban ujor da ka ejahar sha ki pulit ka Nongpoh Police Station halor kane ka jingjia. Ki pulit ka Nongpoh ha ryngkat ka kynhun dog squad ki la hiar ban lum ïa ki sakhi satar na kine ki dukan bad ka jingtohkit mynta ka la ïaid shakhmat ban lap dien ïa ki runar kiba don kti. Mynne mynstep ba ka por 7 shiteng nga ïoh khubor na kane ka dukan ba ka la shah kyndang ka dukan. Te hadien sa shipang pat nga ïoh jingtip biang ba shah kyndang sa ka dukan kumba kham kham jet. Te nga kum u member shnong nga ai jingtip ba hadien kata ngi la phah FIR noh. Bad na ka liang pulit la wan survey footage bad na ka team expert na Shillong ki la wan mynne. Bad ki la ïoh ïa ka fingerprint, bad ki la rung ka dukan, bad ki la rung ka dukan. Bad haduh mynta ngim pat nang ban ong ba kano ka shipara shatur ne la dang nong dang sngewbha ïa kane ka building mo. Hynrei ka long kaei kaei kaba sngewsih ba tang ha kine ki taïew mynta ka la long lai tylli ki dukan. Bad ha ki bnai kiba la dep la bun ki dukan kiba la shah pynjot. Kum kine ki jingïaleh beiñ bad kum u nongshong shnong bad u member shnong nga pyrkhat nga kyrkhu jur ki nongshong dukan bad ki para shnong ban hangne shakhmat. Ngi dei ban husiar bha ïa kum kine ki briew ba kwah ban don pynjot lane ban tuh ban kim ban bam kum step ïa kiwei. Te nga ai ka jingsngew ïa ki pulit bad ïa ki team expert na ki la wan na Shillong mynne bad ïa kaei ka jingdonkam la leh bad la ïoh ïa ki fingerprint bad nga kyrmen ba kito ki riewsniew ki riewbymman kin sa ïoh ïa ka nong ka jong ki punishment. सुबह हम लोग सोया था, रात में सोया था, ये दीदी मेरा घर में गया था, जाने का बाद में बोला आपका दुकान में चोर हो गया। इधर में ब्लॉक देखा वो लोग, कुछ जबरा उबरा देखे, ब्लॉक करके रखा था। इधर में सादा टूटा था, टूटा के अंदर में घुस गया, लेकिन अंदर में क्या हुआ नहीं हुआ हम लोग पता नहीं। तो हम लोग इतना डर, बाद में हम लोग पुलिस इंफॉर्मेशन देने गया। तो पहला गाँवबुढ़ा के पास गया, गाँवबुढ़ा तो सोया था। तो बाद में गाँवबुढ़ा को फोन किया, रिंग भी किया था, लेकिन रिसीव नहीं किया। बाद में हम लोग उधर से घूम के आया, आने के बाद में गाँवबुढ़ा को फोन किया, गाँवबुढ़ा बोला एक काम करो, आप पुलिस इंफॉर्मेशन करो। तो बाद में हम लोग थाना में गया, पुलिस को बुलाया, पुलिस आया, आने के बाद में एक बार आके देख के गया। इन लोग बोला हम लोग का बड़ा सर है, हम लोग का ऊपर में है, वो लोग को बुलाएगा। फिर इन लोग, वो लोग को बुला के अभी लेके आया। आके अभी देख रहा है कि क्या हुआ नहीं हुआ, बाद में हम बोल सकते हैं क्या हुआ नहीं हुआ, क्या क्या चीज़ चोरी हो गया। हाँ, कल, हाँ, पैसा भी था, अभी 10-15 हज़ार ऐसा था, लेकिन हम लोग गिनती नहीं किया था। मतलब जो टूट गया पैसा, हम लोग बहुत दिन से जमा रखा है वो तो पैसा, तो पैसा हम दुकान में रखा, मतलब जो हम काम में आता है सुबह रोज किया लगता है, इसलिए वो 10-15 हज़ार रुपये हम लोग वो रखा। 10-15 हज़ार वो लेके गया? हाँ, हाँ। वो लेके गया वो। वो पता नहीं अभी तक हम भी, वो भी, लेकिन इधर में थोड़ा था, वो तो लेके गया, और थोड़ा हम लोग साइड कर रखा था, वो तो अभी है कि नहीं हम।